Ka Khasi Student Union Nongpoh Circle ka la kynduh kyrpang bad kitbok ïa u samla Adelbert Ryndong Sngi uban ïashim bynta ha ka thup 85 kilo kaba la tip ruh kum ka thup King of the Ring sha ka IFMA Muay Thai Youth World Championship 2023 kaban long ha Thailand naduh ka 4 tarik Jymmang haduh 13 Jymmang 2023. Ha kane ka sngi na ka liang ka seng ka la ai ruh ïa ka song pisa kum shi bynta ban ïarap ïa u samla Adelbert Ryndong Sngi. Ka janmiet samla Bah Sanlam, ka samla mane secretary jong ka Nongpoh Circle. Te mynta ka sngi ka janmiet ka long ka dap te ka jingsngewkmen na ka liang jong ka seng KSU Nongpoh Circle. Ba ngi ïoh uta u dkhot jong ka KSU ba dei Adelbert Ryndong Sngi ba dei na ka Nongpoh Town Unit ba leh shim bynta kumba tip ka Muay Thai Championship ban sa long ha Bangkok. Te na ka liang ka KSU Nongpoh Circle hadien ba ngi la pynbeit bad secretary ba ngin ban leh ei ei ban noh synñiang katba lah i bor i barit hadien ka jingïapynlum lang para ma ngi ki dkhot jong ka Nongpoh Circle ngi la ïoh ïa kata ka jingïarap song pisa. Lada ngim lah ban ïarap shibun hynrei ngi la ai tang khyndiat tang ban ïa lah ban treikam ha ka jingdonkam jong ngi. Te na ka liang ka seng ngi shu ai kitbok kitrwiang ïa phi samla ba phin don ha ka met ba shait ba khlaiñ ban phin leit suk bad phin poi sha kata ka thong bad phin rah ïa kata ka nam ka burom ka jingjop. Ïa lynti jong nga te mynshuwa nga la kai ka mixed martial arts ha ka jinghikai jong u Sir Kores. Te hadien nga la stop noh. Te hadien ba nga ïakynduh u hynmen jong nga u phah ïa nga ban leit lehkai. Hynmen jong nga u Ariston u phah ïa nga ban leit lehkai sha kane ka jinglehkai, kane ka Muay Thai. Dei u snem 2021. Dei ma u ba plie lad ïa nga ban phah ban leit lehkai shane u ïarap kata ka pisa ka bai kali sha Manipur. Hadien kata nga la ïoh mynsiem shuh ban lehkai. Nga practice, practice, nga poi shapoh Madhya Pradesh, shapoh Tripura. Bad ïa kane ka nam nga la ïoh bat kum u gold medalist. Ka national gold medalist arsien nga bat. Bad ka silver medalist nga bat shisien ka national. Lehkai hapoh Madhya Pradesh, Madhya Pradesh nga select ban lehkai sha world champion. Te nane napoh Madhya Pradesh ki select ïa nga kawei kaba 85 kilo ban leit khun ban represent ïa ka India shapoh Thailand, Bangkok. So ban leit shane jinglehkai dang la train hi, la trei shitom hi, miet bad sngi. Ha ka jinghikai jong i sir jong nga i Sir Angelson, i ba la hikai ïa nga mynta la shisnem shiteng ban poi sha kane ka kyrdan ban shah select sha ka world champion.